General Secretary Kaseng Henyo Trap Achek National Movement HANM uba kelang thongni ula pentep bapalat Spah Ngut ki Dkhot Kaseng kin hiar shanong ba Delhi ha ka shitarik unai wing ar hajar ar pulai banlej benishim benta ha ka jingeki shong kelan mongor ha jantar mantar ha ka laiterik unai wing ar hajar ar pulai ban Dawa na ka Sorkar Padang ye ki laitili kimat ki bakta ye ka jilla Meghalaya. Kawai ka Jing Dawa ka long baka Sorkar Padang ka dei ban buram ye ka rai jong ka ying dor bau thau an ban punrung no ikiktian khasi bat garo ha ka kernet ka bapra ka riti senchar jong ka ri India ka bakum ka jai ban riu khasi bat garo kila Dawa la slamba namar kila byang namari kini kiktian la puli ha ki skul ba wat hadu ka kerdan PhD ru. Kabaar kalong baka Sorkar Padang deban pentri kamno ya ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 kabaka ying dorbar tauan ka jala Meghalaya kala siem ya ka rai ban pentri kamno ya ka nekaan ha Meghalaya ban yada na ka jingwan tur ker thlep ki brio ki banabar jong ka jala ya ki te ki artli ki rai ki bala pdyang da ka ying dorbar tauan ka jala Sorkar Meghalaya kala dep ban pha sha ka Sorkar Padang ka tanat ka kampo ying hendrei ka basngusi ka long baka Sorkar Padang hapo ka jingelam ka BJP kam simle AA hadu mentaru ban kershan ya ka Jing Dawa bat ka rai bala shim jo ka ying dorbar thauan ka jilla ka seng HANM bai ka ni ka kam ka de na ka benta ka yap ka im jong ka jilla de ban shukan ton be tang ha ying dorbar thauan ka jilla hendrei kum ka seng ka badon ka jing kit kli ya ka jilla ha ban lej ban penlong ru ya ka jing khi sha Delhi ban penyos ngau sha ka Sorkar Padang Presiden Kaseng uba lamprang kharbani uba ladep kren ban yakhi hasilong kan kata ikipaj ba kani ka kam ka basa de ha ka Sorkar Padang kumta Kaseng kala shem ya kani ka sin jam ban lech shanong ba Delhi ban penlong ka jing yakhi ban pen pau sha ka Sorkar Padang baki paj ba ki don kam ya ka jing yada ka kerwo na General Secretary Kaseng ba kelang thongni